Kipai ba jong ki bon teli ki shnong baha papo kathan kershai baguntup nadu ki shnong khasi garo bat ki shnong basong basa da ki rabha mentakes ngi kila penlong da ke jingalang pa ba hamadan kershai ban penpau ya ke jing persha ke bajur halor ke jing temu jong ke Brahmaputra bot bandan ya ke wa akhri na ke benta ban penmi boarding ha kate ke jingalang la yeshim mentalang da ki pa ba nadu ki khasi ki garo bat ki rabha ha kate ke jingalang na kaliang jong ki khasi layo ia ke jingkren na uba province nar secretary ke shnong kershai na kaliang jong ki garo layo ia ke jingkren na uba narsen marak bat na kaliang jong ki rabha layo ia ke jingkren na umani ram rabha ubalawan ban mi khamat ya ke all rabha student union to mentang ini sngap ya ke ei ke bagitei ki rangba ki don ban ong dalele nginam ailat dalele nginam sya bakane ke project kan urlong lane kan ya cakmat la ibor ibarat la ibuj ibarat ngindia persang karbala ban khanglat bakane ke kanuman jehang ne kumba ong kata ka Brahmaputra bot lane ka sarkar Assam lada ka pentrai ya kane ni sothu bana ka liang jongi kum ki pajba jong ka thai hi brok away kalong ka jinju nong ka bakrau bat kam long ka kanam don kata ka profit na ka benta ka jungi